Te paralok parajor, khublei shisien pat ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te mynta ki por i sohphan ki la sdang ban ïaw mo, hynrei te ki por ba phi ïohi katu video kawei ba nga shet sohphan ba u dang lung. Te mynta hadien jong nga te hajrong phi ïohi katu sohphan. Te nga tharai u la ïaw tu sohphan, ngan leit kheit khnang ba ngan ïoh ban pdem ih kumto ban ïoh ban buh haduh ba un da ih khnang ba ngin ïoh bam ih. Te ngan leit kheit sha utei. Te hajrong tu tu. Te ngin sa peit u long kumno. Ynda nga la dep kheit ngan sa puh sha da ka wait kumto, ngan test u la ïaw ne kumno. Ngin sa peit mo, ngan leit kiew sha utei hajrong. Paralok, la dep wan kheit utu. Ngin leit test sha u long kumno. Te dang ne la ïaw. Oh, la stem. Ïaw, ah? La ïaw. Te paralok, namar ba ngi mut ban leit buh pdem ih ïa une u sohphan ban ïoh bam ih. Te ngi ban puh shuwa kumto khnang ba ngin ithuh u la ïaw ne u dang lung ne. Tangba une te tharai lashai ruh la long hi une. Mar peit hi ïa la stem kumto. Thait shuh ne. Em tu ju wait. Ne te tharai ym don kam puh shuh, mar la ïaw thikna ne namar ba la. Ïa, upper king tu tu kitu. Tu la jah lut ki sirok baroh. Sio bam phan ih ïa utu. Kumba phi ïohi ïa une u sohphan ba nga rah naduh na bri mo. Te mynta u la ih, la jem ha mynta te ngan bam na mynta ka sngi. Namar la slem la lai sngi saw sngi la shu buh ïa une la pdem ih. Te ngan ot noh ïa une tok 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 nangtu na rud na rud kumto. Hadien ngin sa sei pat ïa utu ban ïoh bam. Biang dam salam. Biang. Oh, te peit nda. Oh, ïa. La ih bha mynta une. La jem shuwa palat. Te ngan mad noh ka une mynta wei nangne ngan bam. Te ngin ïa test ka jingmad long kumno. Oh, sngem ha. Te nga tharai utu cameraman uba ring mynta tharai u la jaw dud namar ba u sma u bih ha. Peit ïa. Ring tu baroh. Te kumba phi ju tip hi mynta ba sohphan ki la sdang ban ïaw, ki la duna ïa kiba lung. Ki la kham ïaw lut baroh te mynta la kham pahuh ban ïoh sohphan ih ruh. Phi ruh phi lah ban leit kheit ïa utu sohphan ki la ïaw, phi lah ban pdem ih kumba pdem nga kumne. Ne phi leit ïaid sha khlaw sha bri ruh phi lah ban shem, phi lah ban lap namar ba sohphan mynta ki la ïaw em. Ki don kito kiba la ih hi ruh ha jrong dieng ruh. Ka kham bang bha kito kiba ih bha ha jrong dieng. Namar kito ki la ïaw lypa naduh jrong dieng ki sa ih ka kham bang ha ban bam. Une ruh sngem ha sohphan. Te marwei dang ngam lah ban bam une. Nga ban ïa share lang kiba don ha ïing ruh. Mynta ka suiñ bneng ruh ka kham pjah, kam da shit than, te ka bang ha ngin bam une sohphan. Te lada ka shit ka suiñ bneng lada phi bam palat une, kin sa mih syep, ka syep ruh kan sa sma sohphan hi. Kan sa long khluit ka met kumto kumba dih kopi kumto. Phi dih kopi ruh sa shit bha ka met, lada phi bam than une sohphan ruh kan sa mih syep, kin sa khluit ka met ka phad ïa phi. Sa sma ruh kumba sma une sohphan hi. Te sa ïa comment mo paralok kito kiba la ïoh ban bam sohphan ih kumba bam ma nga. Jong mynta u snem 2025. La ban ïa comment sha ki thaiñ aïu la kham pahuh. Jong ngi mynta ruh la sdang pahuh bha ki sohphan ih, sohphan ïaw. U shyieng hap ban buh bha namar ba ka don ka jingmyntoi na kine ki shyieng. Ngi lah ban shet jhur, ngi lah ban shet lashai la dei por, ngi lah ban sdih ban tylliat ruh. Ki long vitamin bha kine ki shyieng ruh. Bad khamtam une u sohphan ruh u don vitamin bha. Peit ïa tu paralok, i bang stem bha. Te ka dang don ka thied ruh hi. Te une u sohphan thiang ho ho. Namar nga lei ba kham tlot ban bam sohphan tang ba ka jingthiang ka jingsmai u bih jong une u sohphan kaba long shibha palat. Te khlaiñ bha ban bam mynta ka sngi. I hun em. Te sa ïa comment mo kito ki briew kiba ju ïoh bam sohphan, kiba ju khlaiñ bha ban ïa bam sohphan. Sa ïa comment lang ne hapoh video. Te phi la ïa ïoh bha ne kumno mynta. Mynta ka sngi ngi don bad une u. Nga tharai phi la ïa klet ïa une u bhai. Une u dei u bhai ba ju smat bha ban ïa leit khwai ha ki por ba la leit kiba la 6 bnai, 7 bnai, 8 bnai mynshuwa. Une u dei u Rawon ba ju leit khwai bha bad nga. Tu. U dei une kan tu Rawon. Phi lah ban lap ha Sohra ïa une. Sa leit wad. Bam bam bro. Last te lap ka bang phi hap sia khlong. Da nyngkong de leh standard sia ot ka wait. Lap ka bang khlong, ma khlong khlong he. Jalap. Uff, hun de. Ïoh pat dem chiu suwai de me. Nga tharai phi saw lyngngoh ba ka sawa kali sha namar nga nga ju pynmih video ba sha nongkyndong. Nga tharai phi saw lyngngoh tharai ba sawa kali mynta sngi. Te namar mynta sngi nga don sha Sohra ma. Nga don ba une u bhai namar ba wan, nga wan pynkhap shñiuh. Nga kit syndon ïoh bam shipara ngut ne. Te uba tam nangne une u sohphan nga tharai kan leit sha u Rawon namar ba un sa leit khwai da une u sohphan. Nga tharai u khwai kano rukom. Nga ngam don idea, phi lah ban ïa comment ïa kylli na une u Rawon. Ki shet khwai ruh ïa une u sohphan i. Mynta ki por de ba la sdang um saw. Ki ngat bha ki dohkha. Phi lah ban ïa comment hapoh video, un sa jubab ïa une u Rawon jong ngi. Nga kyrpad rit na phi paralok parajor ba ïeit, sngewbha ban ïa subscribe, ban ïa share, ban ïa like lem mo, khublei shibun.